Ngadi ki bri babun kam bah ka ba kapor jonga ka babun ka dai hasurok ka ba ngasakri ki hun lagi ki kam ki jam ki jonga ki ba ya dai bat ki nom trei ki ba ki trei ki kam ki jam ki jonga ki ba nadan ki kam ki ba ngapen trei keleng ki than boy yak ki than war than sora tenga kwa ba an percaya phi ki ba ngayo I kat kum kani ka juk ka ba manta ka ba kajai ben riu jongi kelanang roi kelanang sapriang kita kijat ben riu jongi ru keleng kathan sor na kathan nang pendong ngila nang bun upai ben riu man ngila nang yo asnguru pat siapang kita kijing bread ya ki hun siapang kita kijing le tomet ya kita ki khlum tika ik ba ngakwa ban keranang ni kiba ngaju asngo bha ba ki ong baka sarkar si ka sarkar ka de bale betang ka basniu na dui ti jinglong khlung jongaru nga kalipa mut ka no ka ta ka sarkar yang de ka suit tika tang la ya thu ka no sien na ki reels ba ki jupen bot na me ta ka sarkar ba ka de ka suit den rei ha ka jing siam jonga mata pat ka sarkar ka de kata ka ba ide mga mapi tingim la bangin ya ong mga mapi de ki suit kata ka bang ako akan pensyai hang ni kata kading dan uksuit kading dan ublay kadai ha ki don ki jongi namar ba ngako aman pensyai kumnu kata kading kordor kata ka sarkar ha kan ka juk ka manta ka sarkar manta kala syumkhya ba yakin tu ki khlung ki baju berat baju le atomat da ki kime ki kpa ki baju ki hospital ki baju berat si kinala ki baju berat ki lenti ki singkin kita baro ki de ki baka sarkar kala syumkhya bah kadai ka ba ngala syam hidaladi bang akran ya kuno ka topik ka bang akran hakini ki reels ki jongahi ki dei ki ba ngada syam ngada mat daka daladi hi ngamju keran ya kanu ka bangam tip ka bang syu asnu khana pateng ngamju kham kwa bangan keran namar ba kalong kumbathok kalong kumbashu lamler hendai ka ai ka badayo I da ka khmat lajong kadai ka ba omdan bala ba in pha wan hajir omdan bala ban khat hajir namar ba ngikren ya ka ai ka bayo I tikini kijing berat menta ya kita ki khlung ka sarkar kala syumkhya ba bat ba ngala tip ba ngala la ban pensyai ba ya kata kadai namar ba ngala kwa bangan peli hakoi kapor ya kata kajing kabangan ri ya kita ki abandon kids Henry ngala syamsitum ha bangan yo ana ai ya kita ki abandon kids kita ki kena ki ba rasai ano rasya berat kunta ki ba berat ki hospital hamtam kumenta kini kisni lele ki bang yo asngo ba tap imru ya khlung tikadi kata ka ba ngakwa ba pensyai ba hang ni ba ka sarkar menta kala syumkhya bat kala don ka department jong ka social welfare ka ba pat ya kita ki khlung bat ha ka ba ngala liwat ya kita ki khlung pangakwa bangan ri ban sumar ban panhe ban san ya ki kum ki kun na jong kila syam yang ha kata ka office jong ka social welfare ki ong ba pihak pan register san pu para hajar tengkah tikadai kata ka ba ngakwa ban pensyai ba kita ki brio ki ba berat ya kita ki khlung ki dei ki ba le tomet Henry ka sarkar pat kadai kata ka pet ka bari ka basumar bat buon nangihi ki ba sedang ban keran tomet bahaya nga ladang ayaro ya sarkar di kata ka sarkar kamot bakam dei dan kata ka sarkar jong kanu ka party kata ka jing dei kanu ka sarkar pat ka syong ha ka jing jet jong pi ki pat ba kanu ka sarkar ka mapia jet mapi kadai kata ka sarkar ka mapet ya ka baha kamiat kam sim dei ka bangan chu yaro ya tang ka wei ka sarkar ngai para khat kita ki sarkar ki dei ki banado kita ki por ki balalek ki dei ki batre ya baro kita ki kam ki baha na ka benta
kidong solusnong jong kadzela